Khublei phi baroh, te kane ka video ngin ïa peit ïa kine ki briew kiba comment hadien ba i Pastor Suting i ong ba ha ka 21 tarik u bnai jong mynta u bnai un wan u jumai uba heh bha hangne ha Meghalaya. Te mynta to ngin ïa peit ïa kine ki paidbah kiba comment halor ka jingong jong i Pastor Suting. Tang U Blei ba tip ïa ka jingshisha. U Blei un kyrkhu ïa phi. Ki jingthoh ba la thoh ha ka ktien U Blei ki la nang pyndep. A Blei, ïada ma me ïa ka ri jong ngi. Ïada ïa nga lem bad ka ïing jong nga. Amen. Tang U Blei ba tip bad long ka mon jong me, A Blei. Mathaios 24:11, U Jisu u ong kumne: Kin sa mih bun bah ki nongïathuhlypa ba lamler, bad kin sa shukor ïa bun ngut ki briew. U Blei u don ka bor ba lah ban leh kat kaba u mon. Amen. U briew um lah leh ei ei, sa tang ka mon U Blei. La shu batai stad than thait ban sngap ïa kum kine ki nongïathuhlypa. Ngam nym ngeit ïa ki shakri lamler. Nga ngeit bad nga shaniah ha U Blei uba thaw ïa ki jait pa ki jait jingim mynsiem, khamtam uba ai ïa ngi ki briew. Wat ju ngeit re kum kine ki prophet, 100% kan ym jia re. Da kam jia pat kin sa ong ba U Blei u la pynsngap ïa jingduwai jong ngi. They speak a vision of their own heart, not from the mouth of the Lord. Beware of false prophets who come to you in sheep clothing, but inwardly they are ravenous wolves. Lada kan jia, U Blei un ri ïa ngi, un da ïa kiba ngeit bad shaniah ïa u. Bad lada kam jia ruh, ngi ainguh ïa U Blei namar ba u dang isynei. Ngi dei ban pynkhreh ïalade shimet shimet. Amen. Ïaroh ïa U Trai. Ym don ba lah ban tip ïa ka ban jia, tang U Blei ba tip bad ïohi ïa kiei kiei. Wat U Jisu ruh u la kren shai, ki nongïathuhlypa kim dei ban pynlehraiñ ïalade. Sa pynong ïa pastor wat pat wan u jumai mo, phah wan 2030. Shaniah ha U Blei lada long kumno kumno ruh. Hangne te u pastor bapli un leh khlem raiñ beit lada khlem urlong. Man ka snem hi jumai u wan. Dramatic pastor, ïa ka bor U Blei ne ki bor ka mariang, wat ju batai lypa sngewbha. Ngin sa ïa peit, ngin buh ha U Blei ha jingduwai. Lah ban dei u Khrist lamler. Ka ktien U Blei ka la dep ong lypa ha ka gospel u Mathaios lynnong ba 24. To wat ai ïano ïano ba yn shukor ïa phi. Amen. Wat pan kwah ko Khrist lamler ba ngi ngiah ngiah man. Ha ka por u Noah ruh kumne hi kiba pyrshah Blei ki ong, wat ngeit ïa u tymmen ba bieit, hynrei ynda la poi ka um ha ryndang ki sa kyrsiew ïa u Noah. Khublei shibun pastor, ïaid shaphrang, Blei un don ryngkat bad phi. Kwah pawnam jubor jubor. Te tang mynne paralok, khublei shibun.